Ka khubor ka bala penki mensim ya kinong it football hakaleng ka perthai. Ka jinga dei hapadang Lionel Messi padu Cristiano Ronaldo kelawan biang sya keja keren. Henry kena kekentin menta kam dei sapang keja kopan tabon kol kam dei ru sapang kejing kusnam kadai sapang kejing burom kejing kersan bar kejing solem hakipor kibae. Kane kejing ja kelaja hadin kejing duno yau George Messi ukpa jong Lionel Messi. Ki khubor ki bami ki athu bau Messi ulapan pau kejing sosi ke bajeliu hadin kejing klatno jong ukpa jong u. Hakum kane kapor kebae u Cristiano Ronaldo ulapha ya ka khubor solem show Messi. Ka khubor kabala yo e kejekran hapneng kino it football ka pen i kejing kersan par kejing kwa yo Messi kham tam ya kejing kasem ju bakin yo e kabor ka baklan pan yai lingba ha ka bakom kane kapor ka bae reports ke bami ki pen i bau Cristiano Ronaldo ula ai Messi ya kejing kran ka balingkon henrei ka badon kejing mot ka bajeliu kum kejing solam bar kejing kersan yo Messi ha ka bakom kane kapor ka basokia bat ka benta ka bakham so tenat kalong bau Messi ru ulapan pau kejing songo ya baro ki bala kiu sakmat pan ai kejing kersan ya u ula kadau kerpang ru ya Cristiano Ronaldo da ka ba ai khublei na do ka donot halor ka message ka bau Cristiano Ronaldo ula pha kane kalong ka benta ka ba penlong ya kino it football bakine keren sibon namar la bun snem Lionel Messi padu Cristiano Ronaldo kila long ki arngot kinong lekai ki ba ki pajba ki jubu mar persya kino it football ki jukeli mano uba khamba Messi la ne Cristiano Ronaldo henrei ha kane kapor kajia keren kala kelador kajia kop kala sngabjar kajing burom bar kajing it para briu kelawan syakman habangi pet ya kecing alinti jong kita ki arngot ngilak ban sotho balai bakane ka khubor kadon kecing mot ka bakrau kila yakne ya ki kusnam kila yakne ru ya ki rikon bat kila penlong ya kinong bot panekren ya ki da ki snam henrei habawan kapor ka bae ha kecing im kecing ko pa ka football kam de show ka bakongsan Lionel Messi mentau lai kendo ya ka we ni kipor ki bae tam ha kecing im ju ukpa ju George Messi ulong bri ubadon benta ka bakrau bha ha kecing alinti jong Lionel Messi nado kipor bau Lionel Messi udang kena kecing trelang bar kecing trekam jong kaying kesem kelalong ka benta ka bakongsan ha kecing alinti jong u komta kecing duno yukpa kalong kecing do ka bakta ya kecing mut bat ka donot jong u Lionel Messi ru ulapan pau bau kpa chung u jukwa bha panyu iyo Messi hakane ka World Cup ki khubor ki thu bau George ulakali Messi panile kai ka World Cup ka bakhado Messi ulaya chakmat pat Argentina henrei kpa chung u syam layo banadon lang hakane ka por kane kala penlong ya ka khubor na Cristiano Ronaldo panlong ka bakham kerpang wala ki arngur kinong lekai kile kop da kisnem Cristiano Ronaldo ulapan i baha kapor bau nong ilekai udon hapedeng kajing sosi kajing keren jong weipat kalapan long ka bakongsan omdon kami ki senten ki bajrong teng ka wei ka kentin ka bami na ka donut kalapan pen i kajing burom ka bakrau Lionel Messi ru da ka ba ai khublei yo Cristiano Ronaldo ulapan i kaju kajing mut klempet shu kajing kop ka football upet yo Cristiano Ronaldo kum ubriu ubala pha ya ka khubor solem ha kapor ka bae ki ba kila bane kene social media hendai kinong lekai hi kila ban burom mar keliang ka jingja kapan kan mau yangi bah ka football ka ditang ka jing lekai haden ba ka jing lekai kelakot ka jing em bat ka jing long briu ka don ka jing sotho jing mon Messi bat Ronaldo kila penlong ya ka football ha ka perthai pan kham itanat ha ki snam ki babon kinong bot jong ka we ka kanhon ki jua kan persya ikinong bot jong ka we pan hendai ka jing buram apeng ki klor kala ban long ka jing hikai kinong bot paro ngila ban kersya new player ubangi ij hendai ngidang la ban buram yo player ubangi ko persya Cristiano Ronaldo ulapan i ka jing long breu ju da ka ba ai ka jing solam yo Messi bat Messi ru ula ai khublei yo ulapan i bau sotho ya ka jing jong kane ka khubor kade kejing kersan ka bawan ha kapor bo briu udang yai ling bai kejing susi kane kejing ja kalaru ban penlong ya kinong bot ju Messi padu Cristiano Ronaldo pan sngap no sipor ya kejing ya kene komu coach namar ha kapor ka bakom kane kejing mot jong ka football ka kham jingai ban ya kejing yo gol ne jing yo trophy kejing burom ya kejing embriu kalong ru ka bakongsan